Roi try sen pat ngai kule pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha ni ke video ngakwa bangan kli pi ki baju reps ing te la da don ki ba reps ing te ki ba shakitan boy ngaru ngasa shini sha boy te la da don ki ba reps ing te snow ha sa phone nga te bangi ni shna da wai te lada don te sa phone ha ni number phone jonga pra arsan pranot ar new sao te ngi ai ru ki jai da wai ki babon le se don ki badang wan thamai ha poka channel ki jonga te ngi ai ki pnyang mi nyu pnyang penja nyu le kini ki da wai beniat te ke te ban penja jing smashin tur ban penja kani ka jing mi snam ki do beniat te kini ki bakhi ki beniat pat te super syang te ngi ai ki sponsor kemat ki sponsor kli ngi ai ki dawai shini ngi ai bonjat ki dawai ngi ai te bat ngapen dawai briru nado sni balang hado si sajan hadwe baji hado san baji te ki bakwa ban kenduk yanga ki haban phone chua de ban wan lakwan yo ngam tan pat hieng te ka jakang sa shani shapo nyu kwan na te na polat sao kamut 10 minit banwan shani kan te ladadan menu ki badan ing sing bahasa phone kna yanga te uble ke jing sup unyo ban kurkhu ipi barakhan ya ro itrai pi ine te uding se ute ne mute ba mi lung jong te uding se ne am ute kamut u dapang hat u yaram utu ba balong ni ong do lung ni ong ta kan te u yarap ha kan nam ta ka jing pang hat te ple ke jing sok ni ba kur khui pi barakhat ya ro itra